Kane ka dei ka longïing jong i Kong R Nongbetsohlang ha ka shnong Mawrohroh Nongspung Syiemship, kaba don shajrong jong ka shnong Tyrsad. U kpa jong kane ka ïing u la khlad noh dang shen da kaba ïehnoh ïa hynriew ngut ki khun bad iba dang rit ruh i don kumba 5 bnai eh. Bad kane ka longïing ka la mad ïa ka jingeh ha kiba bun ka liang hadien ka jingkhlad noh ka jong u kpa bad ka ïing kaba ki shong ki sah ruh ka long kaba rit bad kaba khapngiah. Bad kawei pat ka longïing ha ka shnong Phanïulahrum, Lyngiong Lyngdohship, ka dei ka jong i Kong Elsewhere, ha kaba u kpa bad ka kmie ki don hapdeng ka jingshitom mynta la katto katne por ha kaba kim lah ban trei ban ktah. Bad ar ngut ki khun jong ki ba dang rit, ba 2 snem im pat shym la lah satia ban ïeng haduh mynta bad ki hap ban phah sumar na ka por sha ka por. Bad iba dang rit duh kumba 2 bnai i don ka jingshitom ha ka kjat bad la hap ban phah sumar ïa i sha hospital na ka por sha ka por. Te na ka liang jong ka kynhun leh isynei kaba dei ka WhatsApp group ba la tip kum Ïarap Ïa Ki ha ka khyllipmat ba ki donkam eh, ka don ka jingthrang ban ai ka jingïarap ïa kine ki ar tylli ki longïing, kumta ka khot bad ka wer ïa baroh kita ba don ka mynsiem sngewlem ban kner ïa u sneng. Pyrthei ïa ki hangta ym don jaka, bun kiba ïohi hynrei kim tip ïa ka.